habari ya limti nama hoti te pembohong ikong menete Jongka blok kau perkan marwai ngai kuglai ket kum ke jington kam ke jongi kibri te sing tengah kermen ling ba ka jingman ke jongpi bat ini kong ba ka ne ka dong yai ba na yares kamai snong jongka umis ning ba diwan time jongka ni ka mau ti konsulsi hi berkoi bat Iban sarung syakane ke parti jet jauh pa ting khawat em kam tip ma phi ki long kbi ban siat pha nang ba kan long yin kan long sem ka jong phi kan ne kan san kan roi kan par do ki long kbi yin kan ne ka por bat ka pateng ka badon menta ka de ka jong philat warna main lat yang ini lempa, namar ini lempa nginang tang berthap ban syukur, ngilak rupanya ya manam sawai ya dan gibadi lu ni, kata kabu jingek bangsa, namar kata sim mapi kilom kami gibi buat ino ikon, pinlom mapi ki presiden ki sekretari hagi senong hagi tahu jongpi, warna jauh pa jongpi penbor. Banlek shano rong banlek ngangalai kai ke tumi ki kon ong da bro sikata de kat chaba ja nga bot pat ta sin de ja ba pas pa o ma tumi ki kon jong bai lak ne bai se go o ai ngau la amar kata ka HSPDP ka pli ka wat ko intina benta ki jong ke ki long kli ka pli la ke pi ki long kli ladangin poi siaga thong ladangin yang do lain in suambet MLR pun teh in suambet ladies first ni ki senrang hadin songkra ki la thai thrai ya ka basa ngin nang saya teng pat mo pi abang impet ya ka history ka jongka Agar senem kat kendai pra kita ngeremut KMLA. Ye, agar senem kat kendai pra. Kami sakawat kawaipat ka pergi ka baba SR Moksha kumu MLA jungi bajop nakane ka pergi ula petno asya ka seng HPU Hills People Union. Agar senem kat kendai pulai ban nam sulam. Ka HSPDP ka don perang ot KMLA. Hagasnem kat kendai pra lai. Hagasnem hajar lai ar. Hagasnem hajar pra ar. Hagasnem hajar kat lai sau. Hagasnem hajar kat pra ar. Kita kidei ki MLA kiba ka perti HSPDP ka peni. Nada pet jaga history jong ka HSPDP ka jongi ka bangiran ne I kumba kala janiap. Kelok be nya perkara ka be ne bat ka jinga lenti jong ka jala me khale ka jongi. Ha ka jinga lenti jongi ki khasi. Ngas no pangot thado kata-kata bangi klat ya kan ne ka parti ka bangi snahi ka bangi thumni ka bangi penbaptisi. Dan bok ba when kira orang ba belakang ima hoping itu yang ba iklim remuat tang hisin ro kebetulan berkata kata isyarat pun berjilap cemaru kacambar ke bama kigidon ngingim lah penrung kada iga jengbi ke jonga jengpi ke jongi ka jengbi ka penlong yang ke jengdok ka jengbi ka penlong yang ke jengdulung atau ngiladu nong ne em ia ka boundary jong ka mekhalea ka juni namar kata ka jing kerpat bat ka jing khat ha ka ne ka por ka long dia pi baro ki long pa ki long kmi ki balong ki man ki para ki jonga ngas ngeu ia ka ban ong do nyen ya ki tia ki dem no
ladangi ngi hap ngi kelan yang biang sesisen ladangin dang ne haju bat ladangin dang sa haju kalawe ki kun ki jungi kan yalam seno namar kata ngasnyo ya kapan bu yang jingkar pat lang yang ibaro kum magalong kum malapan baptis yang iha kani kasngi Hill State People Democratic Party kabangi don mentahang ne ladangan bu jingkeli don na pedeng jungi le segi balak don na pedeng jungi le segi bomla ru meno la seng la ne lakaya ka HSPDP dan balak ban ken mau don kiba kelet ru te kom ka jing pan ken mau kilop ladang ambakla ya kane ka seng HSPDP kabangi don la seng ya ka ha ka shipau trip Oktober kat kendai rufra but la pen skemi ka November ku beli sibun na kom tari jing pan ken mau lang ma kai ke bala jia kilok biye ja ka jingya lenti ka jungi agam Meghalaya in ladangan ong Meghalaya ka kan top pat igaro sekai in si ong baik ka khasi jentia ka jungi mah khasi jentia ka jungi habang apet ya ka history jong ka ne ka seng ka bangi dan HSPDP nadu bangiyo la ka jong ka jela ka HSPDP 4 dan barak lane bejom dapat groil sorry mo kita ke gede rumah ini kita bit siapa long presiden John Central mo nek je kane kasang HSPDP kalau sedang ya kapan penmi ya ki kandidat ki jongka ha ka election syaka Meghalaya Assembly ha kasnem kat kendai nyupura kidang yakan mau nem ha kasnem kat kendai nyupura kane kaseng lane ka perti ka bangidon ha ka tai kasnem ka penme live hosan ngot ki kandidat bat ki boy syaka tong kilong kat sao nanta pada ha kasnem kat kendai prapulai kapan mi ingin kandidat selagi noya kun hado saufen reungot kiba wan syaka tong kalong khatsan ngat hagani ngasnem kami sakwe pat ka perti ladang ambakla ka PDIC ada fidang ikan mau kilok bi dai ba das khat bahal lamare kom ka jing pan kan mau lang ya pi ki parado ki parasnam ki men ki para ki jonga haga por bangi dang don haga ti jong ke sarkar bilat kum ka nang susiar ki don ki ramba kasi jongi ki babet ki babiang kum ka jing pon kan mau lese wat na ki ba syadin jongaru don ki balaklet no enle kum ka jing pon kan mau lang kau sengsan hima ke banang kong nang syabe haka rikasi ke jungi kadai ka khasi national darbar hall haka baus jong ka hima kharim jungi nang ne ngadon ke jing sorong iba olim sensem udai ucaman jong kadai ka khasi national darbar hall ha pedeng ke jing bun kam bat ke jing kia ke kam la tenrong ya iba ajoy kumbang tiap upa jong ka district council kumus ke tri jong ka kata kade ka jingya lenti jongi ki khasi ladangan keren kindan sibun ki ke bangi hapan keren ha kade ka jingya lang ka bangi kendo lese kade ka jingya lang ka jingi don tang sipawa ya ka basa ngan ong bangin sai tempat ha ka babun tiban kum ka jing ban pen ka kum ka jing pen kan mau ki paradok
kimen ki para ki junga ki babun ki sang khasi ki jongi ki noyalam ki jongi ki la sang ki waipat ki sang Khasi State Federation nang ta pade Khasi State People Union apo ka jingelam jong Profesor Gigi Swell ubalalong kum ambassador shadow ki waipat kiri ban hapo ka jingelam jong Roland Roy Thomas kita gidai kiseng ki bangi ki khasi ngidan khaddo ka Khasi Jentia Federation National Conference aga bai ba joy ilawan ra ya ka plan kumno bagi hima kisim hapo ka ri ka ra ki jungi kin yo ya ka ban sen shar lai lot so tenat ban tip baka lok jong ba joy ka de ka Miss Evelyn ka de missionary idon hangne Evelyn ni na Evelyn ya penbek iba phimo EVALYNE ita ide ilok jong iba James Joy Nichols Roy pa jong ka district council bangi ong gong mem Saya orang nom ta, ya kenduk yang ba ilok ba joy. Senat senau tenat. Kom kajin perkemau. Kita ki parti kilong ka Kongres bat ka APHNC. Don lesen apa yang jungi ki bilang kenmau. Don lesen apa yang jungi ki bilang telet ru. Halas nem kat kendai nia puar ka Kongres kayo tang kendai sip ladang ambakla. Kat ba ka APHNC kayo live worship. Kiwan independen kat kendai sip ladangin plus ya kata ka syuki ke ban rupa ladang. Haga jinya lenti jong ka Meghalaya ka jongi lane ngala benong haga jinya lenti jong ka Mawati constituency ka jongi ladangan yeo ya kinomi khmat kibangi la debio lese pinong o don kibalayo i pat don lese kibom pat yo iro MLA banong kong jong ka Mawati constituency jongi dei ba Narayan Martin Majau pa jong rabat kharsing apa ya yang jong lan kra ilami pan maripa jonga ini perlu bar Pak Martin tang bai phong sokti pa talami kan di ka sopet ka kepok ay per bat karyam jong Kibron Syaswar iba Martin Majau ilalong kumu MLA jongi Chief House nam hadin kata wan iba Senroy Moksha ubala job ladang bakla na kane kasang HSPDP tenrei haka election ke babut kami saka waipat ka parti kata kadai ka HPU aba onong kot ban kloy lane ka Hills People Union ba Senroy Mukshaw MLA jungil ulabat khat san snem how kain ki paraba ki perlok bara si Paula khatsan kalau kan no nangta padai ba hingwal mukte ola bat si pausnem nyai pausnem MDC pausnem MLA ladang ambaklah hadin iba hingwal mukte wan seba dan bak kendai sansnem hadin iba dan bak iwan sa iba Julius Kerr pang Barok ngiong ulek no tip pula lek no adu kat no ngam tip nama rude breu bapla ubom jisong haying wan mi nakhalau ngi kerman ba unla ban le na benta ka Mawati constituency ke jungi